Ka jingshop jong ka eriong Sitrang ka la pynjulor ïa kiba bun tylli ki ïing bad ki skul ha ka shnong Hingaria, kaba long kawei na ki shnong kiba don hapud jong ka Jaintia Hills bad ka Bangladesh. Ki dur ba la phah da u rangbah shnong jong katei ka shnong, u Bah T. Khonglah, la pyni ba bun ki skul ki la shah rat lut ki tnum bad ki don ruh ki ïing jong ki paidbah kiba la shah rat ka tnum bad ym long shuh ban shong. La ïohi ba lyngba kine ki dur ba ki tnum ki la hap shapoh madan bad ki skul kim long shuh ban long skul namar ba ka jhieh lut ki ben bad kumjuh ruh kam long shuh ban long skul namar ba kam don shuh ka tnum. Na ka liang ki bor shnong ki la kyntu ïa ki bor sorkar ban ïarap lem ne mynta jong ki. Ha kajuh ka por la ïathuh ba ki jingthung ki jingtep kum u kwai, u tympew, ki diengsoh bad kiwei de ki jingthung ki la julor lut namar ka jingwan jong kane ka eriong.